Usamla lamdame sangpliang ubade Khunswet batkran bha ya kejingi kipai ba hukum kani kapor jong kejing khangdam uloong baki babon kilaya tainya halor ka khlam covid khat khandai henrei tang Blei Uba tip la kadei ne Kam Dei ha ka jok kapor ulakan tu ya sarkar bakan pelait no ya ka lockdown batsha no ya kidukan ban plie license tio ukin tu kipai ba ru bakin ko ngu ya kejing betha jong sarkar khnang ba ka sarkar ru kan weng no ya ka lockdown kejing kepat jongai ka sarkar mi khalia bakan sngoba ban pensengek no ya ka lockdown namar sibun kawan ra ya kejing ke im lang kesalang kawan ra jing kerdu ne kejing du nong ka bakrau habangi pai khendiat sya kini kiba sya kinong rep kam tam ha kini khendiat singi bangayo i apa gi social media bagi subret bret ya ujur de na kadau baki mla bandi bat kejing khangdam te sarkar tu kala na em banirap iki bat kala na em ban pai khmat te kene gede kejing kepat ke jonga ke berit ke sarkar gede ban pesenge no ya ke lockdown hoi ngis ngutu ngiru ngin sim ya kata kendon ban le ban yukun persya ya kene khlam covid khat khandai kumbangi layo i ba kene kejing yap jong kibriu hari jongi mentang kalong ke ega khbor ke bas ngusi bas ngu serke bat kejing sngu du nong te ne keliang jongi kibriu ngimla bat ong ke henre kaman jong Blei bat kejing start jong Blei te kene barok ke syong kejing jing ya inti ba labu dat ba la thau da Blei yangi te sekaweru ba lada ngi ki kamtam gi nong belas ngi bat kumjuru ya ki nong die nong thiet nong kitukan te lada kene ka lockdown ka sarkar kan dang yai pateng hato ki yap ne kin im ne ka sarkar ka de ban perkhan hoi ngis ngutu ba kene ka khlam kedon henre ngiru ngi de ban sim ngi de ban perkhan ban ngi de ru ban yada ya lade ngi de ban perkhat hi ngi de ban sim hi ya kata kendon ka an ba sarkar ka lap tha yangi te sakaweru lada kene ka lockdown sarkar kan dang ya peteng kumni te ngi ngim song that ban ngim sngo la na marba lada kumni te kamtam ya uduk nunong belas ngi te unyap na marba ban de tre kita rum yo te hatu sarkar ka ai jingrap ru kam ai te ngni ka wan ra jing kulumar bat kejing sngo si ka ba sarke ken yangi ki bro te tangani kinten ban akwa ba ka sarkar bat kejing kerpat jonga ka berit bekan sngoba ban pensenge no ya kani ka lockdown sakaweru lada hoi kumbangi yo i ba don ki ba ong ba kani ka khlam covid khat khandai de tangi khubor thok ma te ha kejing sngo jonga simet hi ngam sngunut ban ong ba kani ka de ka khlam ke bathok ne ke bamthok ne ndrengan kejing mudur ke jonga marwe la singa la ban ong ba namar bangi la pop pelat ne ke pop ke perthei na ngiyo jing sneng na Blei ngimla su ban tip ke e gadau te ndre ngite ngimla bisari kata ndre ban su batai start ne ban su ong ba kan khlam Kam Dei ka de ndre ngi shani alut hau Blei mat sa tang kamon jong Blei unle ke e u haban le te ke de kamon jong Blei ken te na kaliang jonga nga kerpat ru ya ke bor sarkar bakan snubha man pensenge si sendon ya ke lockdown marla kejing yarap ru ngimyo andre lada peteng ke lockdown te kejing yap kawan ra tang kejing yap tang kejing du nong pat ke tre ke ta mundon ban yarap yang ngiru mundon re na kata kadang tengah yeng ru hang ne ban kren man kerpat juri ke sarkar bakan snubha ho ngil asim ya kejing perking jong sarkar bat ngim ko ngu bat ngin le ya kejing tha jongka andre sngoba ya lockdown pensenge no namar lada dangai peteng ya lockdown te kawan ra jing kulmar yangi kibriu kamtam bapli kinong tre belas ngi bat kinong di nong thiet kamtam ni perkhat du ke ba khat du ni perkhat de yo duk urang li ni perkhat yo ta ke ni sai benriu lada ka lockdown kan ya peteng sia peteng kumne ngakan ma hos nem arja pheu ko sarkar ka penbana ya ka lockdown tang ar pheu singi ni ar hues ngi andre penban hadu sisnem tenang tak daw nga Yunus nem arjar pwe ngamla tikna lada ka lockdown kana ya peteng kumni tengin sayap namar lada sarkar kam perkhat su yak imlang salang ne ya keduk ya kerdu te kamut imde su ban yap corona ngin yap hatang ke jingjar mat ke jingyap ja kataken gawe nga kepat ru sarkar bakan sngathu bat simkhia ya kani